Ka liang pyrshah Congress ka la kynthoh tyngeh ïa ka jingleit pynïasoh u MLA ka Mylliem u Bah Ronnie V Lyngdoh sha ka National People's Party, NPP, da kaba ong kane kam dei shuh kaba dang sngewphylla. Ka la kynnoh ruh ïa ki MLA kiba phet seng halor ka jingshet kylla ïa ka jingshaniah jong ki paidbah kiba la jied ïa ki na ka tiket ka Congress. Ka la kam ruh ba kine ki MLA ki la shah pynbiej ha ki jingtyrwa jong ka NPP bad ki la leit pynïasoh sha ka party synshar na ka bynta ki jingmyntoi shimet. Ka jingïehnohkam jong u Bah Ronnie kam shym la wan kum ka jingsngew kyndit namar ka kam thied briew jong ka NPP lyngba ka pisa ba la lum na ki kam bamsap bad ka jinglute ïa ki paidbah ka jylla Meghalaya ka dang ïai bteng, ong u Joint Secretary ka AICC in charge Meghalaya, u Matthew Anthony, ha ka jingai jingkren hynne ka sngi 30 tarik Naitung. Baroh ngi tip ïa ka jingjia ïa u Judas, uba la kylla long u synran ba la jied napdeng ki 12 ngut, hynrei uba la shet kylla ïa uta uba la pynsan ïa ki. Kumjuh ruh ki lai plus iwei ki MLA jong ngi ki la kut jingmut skhem na ka bynta ban jop kum ki MLA na ka shap jong ka kti ka seng Congress, hynrei kiba la shet kylla ïa ngi na ka bynta ki sbai rupa ba la tyrwa ïa ki, u la bynrap. Ka Congress ka la don hashwa ba kine ki MLA bad ngin don hangta bad ngin nang khlaiñ ryngkat bad ki nongïalam kiba thymmai ïa ki ban pynrung sha ka party ha kine ki sngi ban wan, u la ong da kaba bynrap. Ka jingkut jingmut ka jong ngi ka long ban pynduh pyndam ïa kane ka sorkar bamsap bad ban pynlait im ïa ki nongshong shnong ka Meghalaya na kum kane ka jinglute kaba la nang pynduk ïa ki katba nang mih ki sngi ki ïa. Haba ki myntri bad ki MLA jong ngi ki thied kali thymmai, ïing bad ki jingleit jingwan ba rem dor, ngi kyrpad ïa ki nongshong shnong ka Meghalaya ba kin kylli ïa ki kaei ka tyllong jong ka jingkiew kynsan ka jong ki. Lada kim jubab ne pyni ïa ka jingkiew kynsan jong ka kam jong ki na ka sorkar, dei ban sngewthuh ba ka dei ka pisa u paidbah ka Meghalaya ïa kaba la lute na ka bynta ban thied ïa ki MLA, ban thied ïa ki ïing thymmai, ban tei ïa ki ïing thymmai, ban phah pule ïa ki khun sha ki jaka pule ba rem dor shabar jong ka ri, bynrap u Anthony.